sangut kisam lawat kam na po kathai mokrowat Southwest Kasel District mentak si kelej ujor ka jingtho sakadupti Commissioner ko kongsi kharungor hadian balap sibun kijing bakla ha kijing kli jong kareten exam balap penlong da district section committee na ka banta ki post LDA ha ka sandrip rompang arajar apuai kini kisam lawat kam bakentup usam layang scam CMD Johnny ke Wanyang Bright Starland ke Dausau Melvin Stone Marngar Amos ke Jaren bat kasamla miracle bla ke balapan pa ke jimbom hun halo kini ka written exam balapan long da ka DSC nomor balap bun pelat ke jing bakla kumta kini kisamla kila dawana ka DC kum ke chairman jong ka DSC kadai ban le e no mardor halo kini ka benta da ka bapan long biang ni rikendok ya ka written exam lem kumta kiman siam lektir jikhang sundan sya ka ying bisar ban yo ya ka hok le ya khon ya ka exam DSC jong ka kasna mamata ka balalong ha ka kebala pondok dari si Southwest Kasel District menen ka santarik jong lu benai hakaba ngui bagi bubun ki question paper ki bakla bat kajing bakla kalong nomor ba haka kajing keli ki answer pri ki option ki don ki ba ki bom don ro ki benan artli ki option kan bu jing nam ta jungi ki candidate ban tho kano ko badai kamtam ki tu ki badon artli ngi namla banjit kano ko badai namar ngi habban choose tangawai kamtam habdai bat ke kaneka kom exam mata ka bangi peron ra kaneka marshid tengte telarangi kumbakla chus ngi chus artli kata ngi tikna bala sya reject itu ka ansar ka jungi mak ta kadau ngi lawan ya ngi don ka jing temu bane kendu i DC ibde chairperson jong ka district selection committee la ne i madam kharpuri ibde i member secretary jong ka DSC tenrei ni klamlap yaki ngilawan nadu menen ngiwan mantarung klamlap yaki ngila subut nak jing tho bat ngej leng ba jong kana ka lap thai kubor ka ba ngiyok bana kran ha ka form ta kan long ka kubor na pra jo kiro bkdi bat ngi kwa ro na kalian jungi ki candidates ki applicant ki ba yakhon ka exam ba lakumno kumno ka district administration ka DSC ka dei ban simkhia bat le no kloi mardor ya kana ka ban penbet no mardor ya kana ka kadum kanram ka badon ha kana ka exam leng ba jong kana ka kini ki singi ki pemerintah nak lang jungi kandidat singi la bu kajingi dawaro hak juga por na ka district admission na ka district selection committee ba kan penlong nak gawe ka exam na kam ta jong kan ka post kan ka exam ka bala penlong menen ka santarik namar ngi i sibun ki jing bakla te ban ba raka long kumne ba babun ki jing bakla ngej ba kawan ra ka jing dunong ka bakraw nan pa jungi ki samlawat kam khamtam na kamta jong ki samla ke belapan krep ha mar ngilap hang tu hadu pelat ka khat santeli ki don ki jing bakla kan thop ka subject na ro ka maths ka science ka GK ti la rabun ka jing bakla ngej bakan long ka jing dunong na kamta jong ki bun ki samla wat kam ka jungi khamtam ki samla ke belapan krep ha ya kan ke exam ti ngi da karpat jur na kaliang jong ka DSC ba ka singa ba kloi no ya ka kendrum kenram lemne lada aja baka DSC kamla ai halor kanai na kaliang jungi ki aplikan gimbar se wat ban haban le tit jing khang ha khamat jong kaying bisaro tin kaliang jungi ngi kwa ba la kumno kat ka exam DSC ka dei ban long ka ba bet ka ba ngi namla ban lai ban ong ba don ka jing bakla ten rei ka jing bakla kan nam don bun kan nam palat ngi ngej ba la da bakla ro tang kawai ka jing keli ka tang dang la ban pidang mo ban bet la ne ban kan kumno ten rei ban kan long kumenta lada bon kijing bakla ban ya ki badai ri ngej bakla long ka ka bomla ban priang ha ki mang salang pada ngej ki babon ru kat ka exam DSC ka exam ban thungkam bat ngej bakani ka dei leng ba jo kijing thurmur jong ka DSC ki keno ru direct bong ba kani kam dei kala ban dei kijing bakla jong unong taj la ne kala ban dei kijing bakla jong unong set jingli den rei ka wei ka ba ngi haban keno ka long ba ka dei kijing thurmur jong ka selection committee ka klem page bha haswa ban print out de ki question ka klem lane ka klem page bha haswa ban ta ki question kata ka de ka jing smeu ka jungi ki samot kam ban aklang jungi ngi kwa ban bu ka jing kerpat ya ka district selection committee banang ne sakmat la kumno gila dei ban da pen page bha khnang ba ki bakum kini ki kinam mi su nang ne sakmat